Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. President jangka National People's Youth Front NPYF Bri U MLA jangka Jowai constituency uba wailat mikishla ulong bana pedeng ki prangut ki MDC jangka Voice of the People Party VPP Giant Hills Autonomous District Council KHADC bon ki dei ki bra job daka jingla na de shimet ya ke election barang shudat mentaus nem haka kyrteng jangka VPP hadok mentaya ke Executive Committee KHADC layalam daka NPP Shushu nagi prangut ki MDC jangka VPP ki ba job ke election bebon ki de ki ba job daka jingla nala de shimet haka kyrteng keseng loong nang yalam jangka NPP haba kren bar ki lap thai kubor haka sing sajai haba kubur baka VPP kadon ya kal air haka election uba shla ulong bahaswa ke election MDC haba pej la ikumba ka VPP kan sar naphang ha Giant Hills kampalat ban ha Khasi Hills nrei haba lami ka result ka VPP ka job tang prangut ki MDC bat haduk menta ya ka Executive Committee KHADC layalam da ka NPP tada POE ya ka result men shamsnem lani auto election MP artatin baka VPP ka dan ya kal air haba pej ki khubor hashwa ka MDC election ro ki babon ki Bri ki perkhat baka VPP kan sa naphang ha Giant Hills kampalat ban ya ka bah Khasi Hills ndri hadin balapen banai ka result ngiyo i baka VPP ka job tang prangut ha KHADC ulong uba shela ulong ro baki dan ki Bri ki bapej ya ka VPP kum da ka wei kalat bat namar menta ki dan ya ka borsenshar Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ipat bakin pej bakin bishari ka ka bakila kular bakin le na kabenta ki paidbah namar menta ki don ya ka borsenshar Khasi Hills tingin ya pej kiru kilayo ban senshar bangi kermen bakin la ban trei haba kilayo ya ka jing pen kubor ngidan hang ni ban trei ngin trei ya ka ka bangi la ban shakri na kabenta paidbah long nong yalam ka NPP ka bapen pau ka jing kitbok ya ka VPP bakan la ban le kum bakala kular syau paidbah